ka NPP kan jop marwei ha ka election ka ban wan. Nalor ka ktien Garo, u Myntri Rangbah ka jylla u la kren na ka ktien Khasi ba ka National People's Party kan jop marwei ha ka election jied nongmihkhmat sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla ha u snem 2023. Haba kren ha ka jingïalang pdiang burom ïa ka jingwan pynïasoh ka MDC na Nongshkhen ka Kong Grace Mary Kharpuri, kaba thmu ban ïa aireng ha ka election MLA 2023 na Shella, u MDC ka Malki Laitumkhrah bad u MDC barim ka Jirang, Bah William Mynsong, sha ka party ha ka 23 tarik u Rymphang 2022, u Myntri Rangbah u la ong ba ka long ka jingsngewkmen ïa ka jingshaniah ki paidbah ïa ka NPP. Ka NPP kan jop marwei ha ka election ka ban wan. Ngi donkam ban trei shitom. We have to work hard. And I'm sure that we will get the majority in this coming election. Ka Sir Pynrang, da lo dingtang dingtang polling station aro dingtang tang shongrang uni Congress baksa atsni party ni leader ang, ïa meeting una sokbaha anga dingtang mancha na siman sa kanchikon ngi sa katong gemak chang arim chaksua aro na siman sa kanchikon anga metelas ka. Maina da lo na simang ïa NPP ni family, ïa NPP nokdang aro ïa NPP party ko na simang ku shu ira chakaha support ka inga aro da lo party na, kam ka na simang jaku dia ha uni menang gis ka tung ka makchin ïa chol kura e Congress ko aro na simang sa kanchikon anga metelas ka aro dingtang mancha party o remchaksua. Rpyrang ïa ri paingkapa election o na simang neken da lo NPP party na kemak area rangon da lo support. Ka party NPP ka nang kiew shaphrang. Ha u 2018 ong u briew sma Garo. Party NPP ong u briew ka dei ka Garo party. U sngewbha u ngait lang u Prestone hana lait ba synshar u Garo leit ngam noh u Garo. Mih kum kata ka jait ktien. Hynrei nga ong ïa phi mynta ha ka jingïalam jong u Conrad Sangma, ha ka jingïalam jong ka party NPP, kynmaw tang kawei. Ka Meghalaya ka dei tang kawei. Lada don artylli ka Meghalaya phi lah ban ong Garo. Lada don artylli ka Meghalaya phi lah ban ong Khasi. Hynrei haba don kawei kaba mut tang kawei. Ym lah ban pynpait ïa kata. Nga sngewtynnat kito ki longdien jong ngi kiba la leit noh kum ki jong i Ma Hoping. Nga kynmaw ki longdien jong ngi, ki nongïalam jong ngi, u Bah Clifford Marak, Late P A Sangma. Ka don ka subject pdeng kaba ki kren, kaba ki ong, ngi kwah Khasi land, lane ngi ong ka Khasi state. Bad shatai ngi ong ngi kwah ïa ka Garo land lane ka Garo state. Kata ka don. Ha ngi ruh ka don mynta. Tang ba ka jingshisha ka long ngi dang rit palat. Kynmaw bha ïa kata. Kam dei kaba suk ban ïoh state, lada phi peit ha UP, katno spah ngut ki MLA ba phiah ïa ka jylla ha ki khyndiat snem kiba la leit noh. Napoh UP kaba mih kumba 100 tam, mynta ka dang don sa kumba 400 duna. Ki dang kwah shuh, tang ba ha kajuh ka por ka sorkar India ka ap kheiñ jingkheiñ. Te kaei kaba nga mut ban ong ban pynphalang ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong ngi ha kane ka por. Kum ka Meghalaya, kum ka jylla Meghalaya, ong u Bah Bring, u nongïalam bakhraw jong ka jylla ka jong ngi, small is beautiful, smaller is broken. Kaba rit kaba itynnad, Katba nang rit nang ïa pait. Kynmaw bha ïa kata ka kyntien. Te kaba nga mut ban ong ka long hangne. To ngin ïa ïeng tylli kawei. Ka party NPP ka ïeng na ka bynta ka jylla Meghalaya bad ka ïeng ruh na ka bynta ka North Eastern States baroh kawei.